India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki shipai u Putin ki la ïoh kurup noh ïa kawei ka hospital hapoh Mariupol bad bat koidi ïa ki kumba 500 ngut ki nong Ukraine. Kata da kaba pyndonkam ïa ki kum ki stieh ïada hadien ba ki kam thombor ha ki bynta shathie jong kane ka sorbah ka dang ïai bteng. Ki shipai Russia ki la sei kumba 400 ngut ki briew na ki ïing ki sem jong ki kiba don hajan ka hospital, nalor kumba 100 ngut ki doktor bad ki nongpang kiba la don lypa hapoh ka hospital, ha kaba ki la khanglad ïa ki ba kin mih shabar, ong u lat ka thaiñ u Pavlo Kyrylenko. Kane ka kam pyntriem ka la wan long ruh hadien ba ka jingpynkynriah ïa ki nongshong shnong na kiwei pat ki bynta jong ka sorbah Mariupol ka dang ïai bteng, ha kaba haduh kumba 20,000 ngut ki briew ki la phet krad noh na kane ka sorbah kaba la shah ker kut lyngba ki lynti kiba shngaiñ ïa kiba la pyllait kyrpang na ka bynta ki riew paidbah ba kin phet noh napoh Ukraine. Hadien katto katne sngi jong ka jingshah ther bom kaba khlem sangeh, ki jingphet krad jong ki riew paidbah da kumba 4,000 tylli ki kali ki la phet krad noh na kane ka sorbah lyngba ki lad ki lynti sha ki thaiñ sepngi, ha ka jingjngai kaba haduh 160 mail sha ka sorbah Zaporizhzhia jong ka Ukraine. Wat la katta ki la bun kiwei pat kiba la sahkut noh ha Russia hadien ba ki la ïaid sha ka thaiñ mihngi lyngba ki lynti ba la pynkhreh da ka Kremlin, kata sha ka thaiñ Rostov. Ym lah ban tip thikna haduh katno ki nong Ukraine ki la ïaid lyngba kane ka lynti. Katba ki longïing longsem ki la phet kulmar ban lait na ki bom jong u Putin, ka long ruh kaba i sangsot ïa ki hospital ha Mariupol kiba dang ïai bteng bad ngat ha ka jingshah thombor ha ki shipai Russia. Ha kawei ka hospital la ïohi ïa ki dur jong ki lai ngut ki khunlung ba la kha khlem dap nai kiba la shah ïeh noh ha la ki jong ki kmie ki kpa kiba la rai kut ban phet krad na kane ka sorbah. Ha kawei pat ka hospital, ïa kaba la tip ruh kum ka Intensive Care Hospital, ki shipai ka Russia ki la pyndonkam ïa kito katto katne ngut ki briew kiba don hapoh kum ki stieh ïada na ka bynta jong ki, ong u lat ka thaiñ. Uba la bynrap ruh ba ka long kaba shem shitom ban ïoh mih napoh ka hospital. U Kyrylenko u la ong ba ka jaka sumar ba kongsan jong ka hospital ka la julor jur na ka jingther bom ki shipai Russia, hynrei na ka liang ki dkhot ka tnat jong ka koit ka khiah ki dang ïai bteng bad ai jingsumar ïa ki nongpang ha ki kamram ba la pynkynriah na khrum jong ka hospital. Ha kajuh ka por, u la khot ïa ka ri jong ka pyrthei ba kin pynphai kylliang halor kane ka jingpynkheiñ ïa ka hok long briew man briew.